Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingsaphriang ka video ha ki social media halor ka jingïaknieh ki paidbah da ki spah ngut ban ïoh rung shapoh ka State Bank of India Ranikor Branch, kaba la pynkyndit ïa ki nongpeit baroh namar ka jingïamareh bad ka jingïakhynñiat para briew marsien plie ïa ka khyrdop jong ka bank. Ka KSU Ranikor Circle da ka jingsngewkhia mynta ka sngi ka 15 tarik u Nailur 2023, hapoh ka jingïalam u samla Cyril Langte, Vice President, u Oristar Langte, General Secretary, ha ryngkat ki dkhot, ki la hiar jurip ban lap ïa ka rukom treikam jong katei ka bank. Ha katei ka jinghiar jurip ka seng ka la ïoh ban ïakynduh ïa u branch manager, bad ruh na ka liang jong u branch manager u la ïoh ban ïathuh ïa shibun ki jingduna kiba pyndkoh bad pynsuki ïa ka rukom treikam jong katei ka bank. U la ïathuh ruh ba kaba nyngkong eh ka dei namar ka jingduna ki nongtrei, ka jingbymbiang ka network bad ka jinglip khah khah ka bording elektrik. U la ïathuh ruh kumba ka long mynta, ka don tang kawei ka bank hapoh Ranikor Block, bad kane ka la wanrah jingeh shibun ïa ki nongtrei jong kane ka bank, namar ka hap ban ai jingshakri haduh kumba 150 tylli eiei ki shnong. Kumta na ka liang ka KSU Ranikor Circle ka la kyntu jur ïa ki bor ba halor jong katei ka bank ba kin shim khia ban pynbiang nongtrei hapoh katei ka bank, bad ha kajuh ka por ki la kyntu ruh ïa u nongmihkhmat ba un tuklar lem halor kane ka bynta. KSU Ranikor Circle, ha ka jingïadon lang u General Secretary jong ka KSU Ranikor Circle, hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka jing hapoh ki social media ïa ka jingjia hangne hapoh SBI Ranikor, hangne hapoh bank Ranikor. Ngi la wan ban jurip hi da la ki jong ki khmat ba kumno ka rukom treikam hangne hapoh ka bank Ranikor, ba haduh katto ka jingkulmar ka jingayu jong ki paidbah. Te na ka liang jong ngi ngi la dep ïakynduh ïa u branch manager hangne. Te u branch manager ruh u la ïathuh ïa ngi shibun ki jingeh kiba u ïakynduh hangne hapoh bank. Haduh ba ki shnong ki don haduh 150 tylli ki shnong. Te ka jingtreikam nalor ba ka don tang kawei ka bank, te ka jingtreikam ruh ka la shitom haduh katta katta ba ki ïakynduh kine ki nongtrei hangne, namar nalor kata ki staff ruh ki dang duna, ta nangta ka bor network internet ruh ka dang duna. Te nangta sa ki kum ki kynja connectivity, kum lah ban ong noh ba kum ki light ki ayu ki lah ban pending noh, haba ki paidbah ki dang ïaïeng lain ki dang ayu, kumto ka lah ban sangeh noh ka rukom treikam. Te na ka liang jong ngi ngi kwah ban kyntu ïa ki bor ba dei peit ïa kane ka bank, ba la kumno kumno ki lah ban phai khmat lem sha ngi shane ki thaiñ border shane, namar ngi don shibun ki jingeh ha kaba ïadei bad ka rukom ïatreikam hangne hapoh bank. Khamtam ki thaiñ shane ki nongkyndong ngi, haba bun mynta ki don kiba mih kine ki skim, bad khamtam eh haba ka don mynta ka sorkar ka pynmih ïa kane kaba ong ba ban link ïa u Aadhaar number. Te na ka liang ki paidbah ki shem jingeh shibun, bad khamtam eh nangne napoh bank hi ki nongtrei hangne ki la shem jynjar haduh katta katta, namar kumba ngi la ïakynduh bad u branch manager mynta hi. Seng ngi kwah ban kyntu ïa kiwei kiwei ki jait bank ba la kumno kumno ngi kwah ba kin phai khmat lem sha kane ka jaka bad ka area jong ngi, ba la kumno ngi dei ban ïoh sa kawei ne ar tylli ka bank, la namar kan kham suk ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ jong ngi shane, bad khamtam shuh shuh nga ban ba sa shisien ba kum u nongmihkhmat jong ngi la kumno kumno u dei ban phai khmat biang, u dei ban phai khmat ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, namar ki shnong ruh ki la bun, te la kumno kumno lada ngi lah ban don ar ne lai tylli ki bank kan kham suk shuh shuh ïa ki paidbah nongshong shnong. Pynrap lem ïa kaei ka jingkren jong u Vice President jong ka Ranikor Circle. Te ïa kaei kaba ngi la wan jurip hi da la ki jong ki khmat kum ba ngi ïohi ïa kato ka video social media, ka jingïalem bup jong ki paidbah hangne. Hynrei khyndiat halor kato ka video namar ba nong nong ngi la ïakynduh ïa u branch manager, u branch manager u ïathuh ngim lah ban leh ei namar ka dei hi ka jingleh jong ki paidbah. Ym lah ban leh ei, wat uto u guard ba ap ne chowkidar ruh jan shah ïuh lang. Te na ka liang jong ngi, Ngi la ïakynduh ïa u, la pynsngew ïa ngi kito ki jingeh baroh. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu khamtam ïa u MLA jong ngi. Sngewbha ban phai khmat lem sha kane ka bank, no. Namar ba ka jingdukok ban treikam ka dei ka jingduna palat. Naduh ki staff baroh, ka network, ka light, te ka pynthut bad kaba sngewlyngngoh ka long ba u BM hangne u hap ban print passbook. Ngi ïohi hi da la ka jong khmat hynrei kata ka ktah shaba palat kein. Te ngi kyntu ïa ki bor ba dei peit khamtam MLA jong ngi ba un phai khmat lem ban pynbit pynbiang hangne khnang ba ki paidbah kin suk ha kaba wan donkam hangne ha bank bad ki nongtrei ruh kin suk ba trei ïa kano kano ka kam. Te tai.